utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bapiru. Kajing pule naga gospel bakut kat kumu Matius. Kaburom hame kotrai. Ujisu ulaong halaki sendran. Kajing wan ukunu breu kanya suryem ya kabalaja ha kapor unowa. Kumba hakisngi shwa kajing shlei jong ka ki breu kilaya bam yadi kilaya poi kha poi man. Tat hadu kasngi ba unowa ula lejrung hapo kaying leng. Bat kim syam latip tat hadu anda lawan kajing shlei jong ka Bat kalarong no yaki baro. Kumta kan saja habawan ukonu breu. Hagata kapor kindon arngut halengka. Ya wei an shimno ya wei pat an ino. Kindon arngut ki kentai ki ba ya teliat kau. Ya ka wei an shimno ya ka wei pat an ino. Te to syarai na ba phimtip hakano kasngi utrai jong pi unwan. Kan mau ya kene lada utrai yeng ulatip ya kapor ba unong tu unwan jin dala ab. Bat om dala sya ya unong tu ban prong hapo ka yeng jong u. Na kene kadau piru pidei ban long bor kibala krek lupa. Namaru kunu breu wan hakaya kabapim kami lenti satya. Ka gospel jong utrai. Kajinya roa imi kukres. Tengah don ka jing boyong klik kendiat namar ka jing pumpum. Ngidang yasna kamera sejrong. Yarong siap, yarong simen. Ndai barong mangi kinong tray tang bau pumpum. Yat saudong ka yeng te. Ngi kibat lot ka immune system imat ngiyok pang kloy. Nalor kata namar ngadang syuan na Bangladesh ngi bam pumpum sikit bah na Bangladesh telayo kane kejing pang pumpum na Bangladesh. Kini kisngi baro kibri kat sebab pilej ma page mentar tapi page day kibri kila kai football namar bagdei ka por World Cup. De baro ya page World Cup ya page football mo ya ko page you Messi no Messi ngam tip tu player no po Italy menin menmit namar menin step ngayo nga fun siyeng namarang keli mei long kumno di khaddu di para khaddu junga yatu ba menimit ki yapek football baro simit mo ikan i lok jong idu namar boko apet pelat itong Messi mo ka Argentina ka le kai ha kopor menmit namar kimlang benong Messi kinong kendong jong idu Messi de kloi bam kenmau namar budon Messi sibun pesenong ya ko ban pe ju Messi ti tia kloi ikwa ban ki por steng mit ban pej tau Messi no Messi ban le kai ke Argentina teu ki por po beje po steng wap dengong hat TV tang bakat bau dong up dengong ha tak TV ban pej tau Messi yo tiak pan banjai sabag dei por kriat kibu shola yo tiak pan banjai ti para khaddu junga iki na jing tiak iru ikwa ban le pej tau Messi yu ba kudum dang yo tiak mo ka la jangkut ka match ka jinyal kai football i khadu i kersiu i ong i kendit threat beri ong mano bala shoot i du i khadu jungi ong la shoot ke Argentina tang ba ngakwa banding dur nai tai jinja men mit jong ikan bat kan gospel ke bidang shoot de pule menta kasngi kenum bapli la tia por nyo beje ki shpo beje ban pej tau Messi tima kat badang up shpo beje shpo ban poi ka jinyal kai ka bakral steng imat iyo tia pan ban jelang mo iki tarodon bakersiu hadu bala jangkut ka football match ka World Cup match yo lesi kala ban long ru ha kata ka rukom kumangi yo sngo naga gospel ka bamenta ka sngi ujisu ha ka dekot ka ba sau po arimat langam bakla hang ne klem bu dekot uong to syarai na ba phim tip hakano ka sngi hakano ka kanta hakano ka por Messi wan le kai dei Messi utrai jongi wan kata ka jong juga gospel ka ong to syarai
naba phim tip wat sam tia wat yo tia to sharai naba phim tip ha ka no ka por utrai jong pi unwan kamut ayu kan ka kantin kamut ayu kan ka kantin to sharai wat nam sam tia to khi na ka batia la da pi kwa ban yu i shai ka ta football kamut ayu kata kat bang adang ya cherum seneng mo nga mudur halade wat sam tia kamut to khi na ka jin tia kamut to khi na ka pop wat tia ngai ha ka pop wat tia ngai ha ka jin jai tu ha ka jin jai pde namara dang tia ngai hang to u Messi lo dep shoot shi gol nginam yo ban pech u Jisu wan ha ka ta ka por ka bangim poi ken mau la dang yo tia ngai ha ka pop jungi nginam la kin man ya ken du yu nginam la kin ban yu i yu nginam la kin ban yo priang yu adang ngi tia ngai ha ka pop jungi ta ka dau ngi dei ban long bor ki ba sharai banginom tia ha ka pop banginom tia ha ka jin sarong banginom tia ha ka jin jai pede banginom tia ha ka jin jai tu ban poi shi ying mane mo wat langi dang ai kene ga life mas bon sin nga ong ki para bangai pide ban poi shi ying mane hon la da pidon ke jin shi tom ra phim la ban poi yo se kene ka mas ka bangi ai live ha ka television badru ha ka YouTube channel kalong ka jing klan ka doai na ka banta jong pi henry ha bangi klan ha bangi la ban ya shi ying mane ngi ban poi sha ka yu kris bu ko ngi ban poi sha ka mas bu ko ngim de ban shoot tia ngai ha kata ka pop ha kata ka jin duna ha kata ka jin bakla ngi ban ki ngi ban kendit na ka jing tia jungi kalong ke iki besot ndat ngandang shu tu ip bangawan na Bangladesh last Sunday ngadon sha Bangladesh ka jin shisha ma ga ka procession jong kris usim kisim ka baman laus nem gine ki khasi jungi shi po Bangladesh ki penlong ka procession ka bahe ba laki po ajar ngut ki video ki shim benta te hak tayo balat dia pdu nga sodon bok bhai de bangayo ban shim benta ban poi setei na ka benta ka to procession ka ka bakta nga kalong yula singila pasrim ru ya ka jing ya ka gospel ka bangi pule menta ka sengi badru ya ka jing pule ka banengkong ka bangi yo sngo mane ka kata nga hadu kata ka jing shidrhem jong kini ki para Kristen ka jing don ka jing long Kristen ka papura jong ki ngayu i last Sunday ngi mi Saturday men step nang ne ngi poi mit bahasati tang ba kilas dang kata kajinya sang jongki nadu san baje ngang ngi poi ti prashteng imat habang ngi poi prashteng orang ba balang upen benau ong fadar na shilong ula poi te un ai jing kren yangi kisdang kan ma kajinya sang kisdang nadu san baje prashteng poi manga ki pelong biang ya kajinya sang kalbangi pelong ye ni jinya sang yin sangap ijinya tu kana jong upadar bana shilong nginya sangap pla te utau urang ba balang ong nga padar pidon por ar kan ta ban tu kana nga klem pen kre ye nga tu tang ka to ke ni jok sla biang tharai namar ke la ya samtia ke ban ele ching nga hap kren ar kan ta te ka ma kata ka jinya sang yeng ka ku du de jinya sang yeng ga jinya sang nyalap ka ku du khwe steng kra ar baje ya bamja ki leitia ngir ye leitia ya sum ye leitia namar ka pumpum ka Bangladesh rock Bangladesh kam tam dang ila poi sha kata ka shnong khasi ka bakhot ka im to alia chora punji kata ka di ka shnong khasi ka ba sajan dhaka la jan poi sajan dhaka dala poi hangta la pumpum ba ai kata ka jinya seng bamja ngasum ngatia ngaklem kendit syu tat akapor nyow baje ngayo sngo kumodon jinya seng ngakendit na bayo tia kita hibriu ndrish teng kila pelong jing dua step nadu ndrish teng hadu prash teng ta jing dua step but ka meditation ka bala yalam da ki sister VSDB prash teng kili di sha ki wan biang sha kamadan ka bahe bala pen kre ka stage ka bahe ba ka dara ka bahe ba ki wan sngap pla biang kibun ki padar kasi ki don arngut kibla long kasi kibla long padar ki kasi jingin Bangladesh makir ki chong snga pla ngaro chong snga pla nadu
dep di sha hadu shi po beje ki klem ki na ta ka jaka ho ki muslim ki arab ban shet ban tiu ki jinya dei ka bahi jan ba ki don du na ki we ki balang presbyterian ki arab shet ja henry kini ki katolik jungi kui hapo dara ki ngap ki jing kren jung ki sister ka meditation ki ngap pla hadu shi po shi teng ka sedang kemas bekoi wa penlong do bishop jong ka silhead diocese temar kata ka shinong kadang hapo ka diocese jong ka silhead na dong shadong ha kitin bangla tang ki jing ruai kasi ngin sabu ha ka youtube ngdang le editing gine gisengi ka jing shit ka jing shong shit ka jing ruai ka jing duai jong ki na dong shadong ha ka bangla ka jing duai na maru bishop umnang kasi ki jing ruai na dong shadong ha kitin kasi ta ka mas sedang post teng ha ka por bangladesh ka kut hadu khar beje khar steng klik bamja hadu shi beje steng beje ngi sedang kata ka procession ban pen don borom yo kris usim kisim mder ku molong procession mengingi ya saudong makin ki sedang na ka wei ga jaka ka bejengai ba don lai jaka sau jaka ngi haban sange na hamar la ki jaka don ki ba ajing kren mat ka jing kren ru kum dei ka ba 10 minit 4 minit ka ba ar kan tabek ma yang ngi kinong kren la to be hang tu kata jing kren tinga ngayo ha ka benta ka ba ar la kren hang ta ni poi sha biang sha kata jaka perlong kita kajinya seng tip hak porsan baje san steng penkut da kajin mane sakramen da bishop biang ndala kut kata kajinya taka adoration kibri ki la diksha hak ju hi ka plau ko behe ba ndala de diksha sedang biang sa ko kajinya seng hak porsan steng ai jingkren ni ba stani bare tip sau kentai mat nadu san steng hadu kendai beje penkut kata kajinya seng sungu yo Kristus kisim ngamut kat tolak biang to hang yelai tia no ndang la poi syaki ne ki kamera ki ba syaki yeng ki tliu yeng mo ki yeng war ki song tu hi ki yeng barit ba wala ka balang dai kalong plain ki jaka basa kini kasi jungi kalong lum kendiat lek pai syai jaka sa ngamut ban yo tia tip ma don sa ka competition ban ya ruai ban ya duai baro shibit klem tia barok kasnong dap dak surjing ruai kisdang nomor banungkong jongkot lenti beneng kapertai barok kakmi lenti syadu bakut ke nomor bakadu jongkot lenti beneng barok shimit ya duai ya ruai sapek haga youtube ngan sablut sian ndam daim dak sengi la syai ngan sablut barok shimit ngingim yo tia tengah keli katong kanengot balai kumne kane gede man laus nem ngile kumne namar kadai ka sengi burom jong usim jongi jong Yesus Kristus usim jongi ladang ngim laban burom yu tang sin sinem kaman toy yu bangin khot yu usim jongi kaman toy yu yingi bangin long ki Kristan ang yo ngo mane ka jin pule baar sepang ka jing long do jing long usim jong Kris kumno mangiro ladang ngilong kita ki Kristan ini ben long kumta te hadu ka skin kong nyo baje nyo shiteng ka bos jongki na ki parish baper kawan shaw ki lek pai baro shimit ya ruai ya duai ya puson pule ya tin jong belai ya ruai biang pule bliang ya tin jong belai dua ruai ya na kot lenti meneng kinambar baro hadu kata ka jing shong shit jongki umdon weru basem tia dengong baro shimit ya pikmit to syarai ka gospel ko ong mentaka sengi tik ni nak tak dau tarai ka jinget jungki ka skam hadu ko to namar kilai omat yo Kris kilai syarai shisha ko mangyo songo ka gospel ko mentaka sengi te nganom penjrong ngirung sya ka ayom advent kamut ayu advent kamut ngi pen kre na ka benta ka jing wan jong Kris ha kan ko ko ngi pen kre da ka bangi ap dengong ken ko mangyo songo mene kumbalik gitu kinong Bangladesh ki kasi jungi Bangladesh kumbangi osngo ka gospel bementa kasengi da kabangi ap dengong da kabangi syarai da kabangim samtia pada bangi samtia tungin ki ken ladang ila ngop ha kajing samtia jong ka pop ladang ila ngop ha kajing samtia jong ka jing sniu tungin ki tia mo ngin pentemai la de kenang ba anda kata kasengi lek kai mo jong Messi bane ka sengi
kabau Jisu nuan hakasing Christmas ngin la ban yu i umar khamat enya ro yu Jisu Christ junang amen